Kesengi ke basau popra. Ha ke keteng ukpa ukun si mukut. Amen. Kutra Jisu tu pun sele ingi da mensi mukut jumi mensi mukut ajing start ajing champang ingi. Ke gospel ke Lukas. Kalau nong ke basau. Jisu uladap da mensi mukut habau lawan pai na ke Jordan. Mensi ulai alami u syari kenja bansa sau po sengi. Bat hangta uksut ulapan syaya u. Hakitu kisngi syam labam kumta anda ulakut ulat ngan uksu ula ong hau lada milong ukun ublay tu hukum ya uni emau ba un kelakpu ujisu ula jubab la tho amtang da ukpu hi ubri em nang ta uksu ula rai u sajrong ba ulapan I hau ha ka shiklip mat yaki hima baro jong ka perthai ngan ai hame yakani baro ba ya ka buram jongki la ong uksu hau la ai ti baro hanga bat ngala ban aya ka ha uba ngamon kani baro kan long ka jongmi lada me dem ngon ban hakmat jonga Jisu la pai ktien ka jinto ka ong men mani utra ublay jongmi bat tang ya uhi men shakri nangta uksu ulayalam ya Jisu sha Jerusalem bat labu ya u hakliar jong ka temple ba ula ong ha u lada melong ukun ublay tepeno yang ladi nang ni naba kejento ka ong ublay un ai hukum yang laki angel ban sumar ya me ka ong ru kenra ya me halaka kiti yo kumnur menjentot ha mau ujisu la jubab kejento ka ong ru men am tunju ya utrai ublay jong me onda uksu lada ban penshoy ya ujisu katla kat yai ula I no ya u uda ap da kawai pat kakabu. Ti ujisu lalik pai sa Galilea da kabor umensiam kanam jung u kalap priang keleng kata kari ulahikai hakisinakop jomki bat baro kilayaro ya u ulalek sya Nazaret ha kabala pensan penerang ba ya u bat kumba ujule ulalek sya kisinakok ha kasingi sabat ulayeng ban puli bala ai hui ka kitab jong unong ya thu lupa Isaya ula plit ya ka kot kli ba ula syam ki dikot ki baong umen sim jong utrai udon hanga ula pensle ya nga ban yalap ya ka kubor babha ha ki baduk ula pha ya nga ban penpena ka jinglai luot ya ki koidi ban penpet ya ki matla ban pelat ya ki basya ban ben bat ban penbenai ka snem jing suspa jong utrai Jisu ula klibiang ya kata ka kitab ula aino ha unong sumar ba ula syong baro kibrio haki sinekok kilapet sya udngong kumta ula sedang ban keren haki kada khot jong ka jing tho ba pilayo sngow kala ulong menta kasngi baro kila sngow syo jing mut ba kila sngow lengo ikitin start ba ula keren kila yo ong omdai uni ukun jong Joseph ujisu ula ong haki klem atatien pin kren power yang da kumni konong pen khia to pen kot yalade tule hangi hasnong la jong ya kabangila yo sngo bamele ha Kapernaum Henry kani nga ong hapi la pen but Jisu unong yu lupa jio buram hasnong la jong ngap ngan ong daini em baladon bun kiriu kan thai ha Israel ha kapor Elijah menba shem hap slap jin lais nam shiteng bat ladon kanem sniu ke bajur keleng kari penban yo Elijah shem pha du ha kawai neki henry tang sya kawai kari ukan thai sya Zaraphat ha Sidon ladon ru bun ki basanya lingkot ha Israel ha kapor jong unong yathu lupa Elisha penban wat ya uwai neki shem lapen khut henry tang ya unaman unong Syria baro ki baladon ha kasina kok kila ingkong ha bayo kila yo sngow ya kani kila yang jon kila shop ya Jisu na po kasnong ba kila ya lam ya u syakliar ulum ha ubalate ya kasnong ban kenyat ya u syariat henry Jisu la ya na pedeng uta pat ba bat ulale la kalenti ti Jisu la le sya Kapernaum kanong ba ha Galilea ba ulah kai hakipat pa ha kasabat kila lengo ya karukom hikai jung u namar kiktien jung u kidon kabor ti hakasini kok ladon uwei ubri ubasong suot ula kerkait da kasur bajam ha
Mikwa ayu nangi ko Jisu Nazaret. Miwan ban penjot yangi. Ngatip mede uai. Milong ubakut jong ublay. Jisu la demok ting ya uksuat. Sengap jar. Jemi no na u. Uksuat la lempat ya uta obrioh kemat jongki. Bat ulami na u. Klempen mensau ya u. Barok kila sengau pela bak kila ong para maki. Kabor ketin ayu kat kane. Nabada kabor bak ikhtiar. Uni ubriu ai hukum ya kiksuat. Bat kimi no. Ti kanam ujisu kalapriang keleng kata katan. Ujisu lami nakasinakok bawa lech yang usimon. Kakiau kurim usimon kapang kisyo jur. Bat kila kerpat ya ujisu nakabenta jongka. Ula yang hajan jeng tiak jongka. Ba ula dumok ya kakisyo. Kakisyo kala pelat ya ka. Dia kala kijot. Bat kala sedang ban penkrek jeng bam ya ki. Kiksut ru kila anda premit baru kibadan kibapang harukam kilawan ra eki sya ujisu. Ula bukti ha uwei pa uwei naki bat ula penkot yaki. Kiksut ru kilami na bon ba kibriu dak baperta melong ukun ublay. Ujisu ula kentet yaki bat ula bidong yaki ban om yatu briu namar kitip ba udai umesaya. Dang step ujisu ulami nasionang ba ula let syaka-jaka kenja. Kipat ba kilayawat eu ba danda kilalap kim kwa pelat syu ba unlet no. Henry ulayatu haki. Ngadai banyalap ika kubor babha jong kahima ublay haki wei pat ru kisnong ru. Kani kakam ba lapha yang ban le. Kumta ulayaya lap haki sinakok hari Judia. Ke gospel jong utrai. Ke jingero yame ko Chris. Shua ba ujisu un sedang ban le yalap. Ni i bala yalam u cari kenja barangta uksut ulawan ban penshoy ya ujisu. Ulawan ban tenjuk bor ya ujisu. Kai kejing penshoy. Kejing penshoy kadai kai ke ba persang ban yalam baklai ngi na kasandur ke jeba ublay udan nak benta jungi. Kat kum ka plan jong ublay ke badan nak benta jungi. Henry la persang ban yalam baklai ngi persya ikan ka plan jong ublay kata kadai kejing penshoy. Kum juru ka pedeng jong kejing penshoy jong ujisu kadai ka identity jong Jisu lane ka jinglong jong Jisu bat ka destiny lane ka mission ka ba Jisu udai ban le ni i ba uji uksu wan ban penshoy ban yalam bakla ya Jisu na ka ni ka jingtmu ka ba ukpa udan nak benta jong u shu ka we ne ka jing penshoy ka ba uksu uang o haba open i Jisu ki bor sin shar baro ong ka ni baro khot ngan ai ha me ka bomot ya ka bor ka iktiar baro khot ngan ai ha me la da medem hakmat jonga kata ka ba uksu kwa ya Jisu. But ujisu la kentaj ya kata kajing penshoy ke bawah na uksuat. Namar utip bakadai ke bawah na umensim baman na uksuat. Ke balong persya ya kasandur jong blay. Ho ujisu udnyo ya ke bor ke ikhtiar. Ho ujisu udai ukun jong blay. Ho ujisu udai umesaya. Handai umdai umesaya kat kum kajing kwa jong uksuat. Uksuat kwa ba ujisu unpeno ila jong nak tempel. Ban pen iya kajing kra ba kibriu kin ngat ya u. Ban lat ya kalenti jong kading pena. Kajing long mesaya kat kum kasandur jong blay pada kadai ba ujisu unyat lingba ya kalenti jong kading pena. Ban yat ya kajing syak stom ban syak yap halor lum kalbari halor kading pena. Ban syak tep halor hapok kajing tep hadir kasingi ke balai pada un sami pat na kajing yap. Kata kadai kajing long mesaya kata kadai kajing long kun blay jong ujisu. Bala rangi pet ya ke gospel Matius kalau nang ba arpa pra ka dukat bakat pra syua ka jengkiu jong Jisu sya beneng Jisu ongkum ne yang ala ai ka bor baro ha beneng bat ha kendo ya ka bor baro ha beneng ba ha kendo la ai ha Jisu tang ba lengba ka lenti ka jing sya shitom lengba ka lenti jong ka jing sya yap ka jing mi pat jong u yang a baro la ai ka bor ha beneng bat ha kendo uksu persyang banyalam bakla ya kata ka ba Jisu ya kata ka ba ublay ukpa utmu na ka benta ukun jong u utra jingi Jisu Christ bat kadir ukaja ya ka jing im jingi iwei pe wei ka jing penshoy ka dei ka ba yalam bakla yangi na ka sandur jong ublay dan na pedeng ki briu ki ba ong bala dangi thok ru la dangi nang ban thok kam dei ka pop ka ba mut kata ka dei ka jing penshoy teng uksu ipen iya ka ba snew kum ka ka ba bha bar kwa ingi ban le kita ki ba bha dah ka ba mangi yalam bakla da
naka ai ka ba janai ka ba ukpa jungi ukwa ingi bangin le ha jaka trei le sikin sa ong wat jule hok than kamba ban le hok than la ne ha ka jaka puli kin sa ong wat jule angel la wat jule hok than la dengi pe beda ka tin jong ble ka ong ngi de ban long ki ba khu ngi de ban long ki ba janai bat kum ta ter ka teng uksu upersyang ban pen I hangi de ki ba sneu ban pen I ki kum ki ba bha tang ba la dengi pe ba ka de ka balong persya ya ka sanjol ka jong ublei umpet kat no ngila ban le handai upet ya ka do no jungi ya ka man siem jungi kat no mangi ngi don cha u jisu lan ngi don cha u ngi IT cha u na kata daw ngi don kam ban husiar ba ya la ka jong ka jing emru kham tam ha bai dei bar ka jing pensoi kampat biang ta na benta jungi bangin long ki bri ku ba handai ka dei na ka benta jungi bangin long shisha ki nong buat jung jisu Christ bangin long shisha ki ba khot kemba u jisu kwa ngi iwe pe kumba ukpa beneng jungi ukwa yangi iwei pe iwei. Hakani ke jing pensoi jung jisu pila ban sngap tengru ya ka jing record ke bangila ai haka gospel ke kum Matius ke lunang ke basau. Ngila pan I ka jing seriem ka jing hap ka jong ka u adam bat ka em haka jing pensoi ba kumju ka ba ka tien jong blai ka ong haka siti baning kong yo ones lunang ba ar ka ba khat san ba khat riu. Ba ka ai ke baro khoi ka ba don haka parthai ka ding jing ko abrai ki khman ka jing ko abrai ka do ba ka jing sarong ka jing em. Kini ki lai teli ki ba mangi sya pensoi ka jing sobha ka do ka jing khwan ka jing mentoi ba ka jing sarong pride kini ki ba rokhoi ba yalam ngi sya ka jing pensoi uksu la wan ban pensoi kini ki ba rokhoi ya jisu ba yang ngiro iwe we jisu la job da ka bor men siem ba da ka tien jong blai ngiro ngin job la rang mangi ngiai puson ya ka tien jong blai ha ka jing em jungi bangin su thu ba ka jing pensoi ha ka no ka rukom kawan hakanu karukom kawan teng ka jing pensoi kawan hana ki ba iet ba thon jungi na ki parlok jungi ba haki bon ki rukom ki ba le si haka jing poi par khat ki wan ban pensoi yengi iwei pe iwei ni ha ban don da ka tien jung blei haka do nur jungi bangi do la ban sung thu la da kata ka jing ya thu la ne kata ka jing kran ka bawan na ki wei ka de ka bawan ka kum ka dur ka sandur jung blei ne ka de ka ba uksu upersang ban ya lamba kla yangi iwei pe iwei haka gospel Lukas ngi shwa ba jisu insya elam cari kenjaru jisu udap da mensim bakoi haba jisu sedang menyelap ru udap da mensim bakoi bat kajing em jung jisu kam tam haka gospel Lukas ngi barobor udap da ka bor jung mensim bakoi kani ka pen mau ngi iwei pe iwei ru ba kajing em kristan jung iwei pe ngi de bandap da mensim bakoi ngila ban ong ba kajing em kristan kade kajing em ha mensim bakoi Jisu hi syab on kiu sabeneng uang wat mi no na Jerusalem ap ba kajing kulat ukpa junga kan ulong hapi haka gospel Lukas ba ka kam jike apostol kata kadai man pendap yengi iwe pe da man sim bakhot Jisu ru ulak kerpat nak benta jung iwe pe bangin dap da man sim bakhot haka ba uang ngapa na ukpa on IP iwe pat nong pentengen mau sim kajing shisha banesa bat pi si junam baleng idon kam da man sim bakhot ban yalam nanti kajing em jungi kenang bangin dobla ban itu ya Jisu Christ kenang bangin dobla ban itu ban sngotu ikak tien jungu kenang bangin dobla ban itu ya ka jinglong try ka jinglong kanra jungu ha ka jing em jungi iwe pe iwe ngiron kam ka jing sha elam man sim bakot habakut do ka jing pensoi ya Jisu ha gospel Lukas upun kot dak ni ka baong uksu la i no ya Jisu bat uap dak kawe pat ka kabu larangi pulih ka gospel Lukas Markus haba Jisu usiden halo kadip na kitu kibri go bayang saudong jung kirang ba lingdo kitu kibri baro khat bayu iyo ki kerko ya ba haka ju ka por ki ong lara me de kun jung blai hian lo ka jing na lara me de misaya to hiar se ngingin yang ngai la me la pen eme ki we pat bali mem la pen eme la jong kita baro khat ki de ki jing shisha Jisu de shisha misaya ula shisha ban hian lo kadip na But nata kada ngila ban I ba kajing pensoi Jisu kam dai tang nilai teli wat halor keding penaro ya Jisu la sya pensoi kade yang ab de piru ko man ka para ba ye larang job menta ka singi kajing pensoi ken ma bala sya sibet uksu unsa pensoi biang larang job menta por nyo baji ha por pra baji uksu nyo la si minute uksu unsa wan ban sedang ban pensoi biang yangi unnum sange kajing le jungi kam kun no nak ta kadau larang job menta idan kam ban dwai susu banak benta ka ban wanru ngin job ngin dup la ban itu ya ka bor jong men sim paman ya ka bor jong sut
Haba uji su sedang menyelap ha Galilea, ha kasnong jung lapuli na kitab jong Isaya kalau nong bahan rupuai. Kani boong bo musim jong trai lapan slek anga udan bat nga lapan slek anga banyalap eko kubor ba. Uji su wan sisia banyalap eko kubor ba. Bat penah ke jing lat lut. Om di su ke jing lat lut na ka ram ka sya na ka hende ke jing lat lut na ka jong long merau ha ka pop. Ke jing lat lut na ka jing sya te sya kum ha ka bor jong musim baman. Hakani kajing ong jung Isaya kaya seriem ro ba kajing kular alani kata kajing betha jung ublei ka baki ba Israel ki deban le ha ka snem jubilee ka bangi syam ha ka kitab Leviticus ka snem jubilee ka long ka snem jung kajing la lut na kajing long marau kajing snem na kajing la lut ha ka rep ka bakitu ka basha bakit ramru ki la lut na ka ram ka sya kitu ki baladu no ki jaka puta jung ki kajing long terai jung ki department jung ki yo ban ki hab ban pai biang ha ka snem jubilee mentah ka balang ru karake ka snem jubilee na ka benta jung iwe pewe ka snem jubilee ka penkan mau ba jisu lawan long brio ulah pelaj ingin na ka jung lamrah ka pop ulah siudap ya karam jungi kampat kot berdatang kata mangiru ki balo yo pediang ya kani ka jing ai ngidon kam ban le lang ya ki ru ban pen penai ka jing la duit ki we pat ka ban le isin lang ru ki we ban yalap ku kuboro bahas ki we pat ban betin ti ki we ru ban makiru kin yo mat ya kani ka jing la duit ka ba jisu ulawan ban job na ka benta jungi kumba ki ba Israel ha kasnem jubilee ki pelaj luat ki bri wat nak ram ka syaru wat nak jaka puta ba ki labu bendaro ki pelaj luat ki ngiru ngidon kamban sam la me kani kajing jong kajing la luat jong kasnem jubilee syaki we pat ban kam tam kajing le isin ru ya ki we pat ngidon ban kamban ailem how ni usnem jubilee ba kabalang ka penpenaing nak benta jungi iwe pe we Shushu aba ujisu uyalap uang kumna hadin ba ulada puli uang kajing tho wa pilai osngau kala urlong menta kasingi kadukot jong kajing tho ka bang mangi la osngau kala urlong menta kasingi haka kitab Isaya no yato lupa ublai uang kumne tik kumba uslap ki hap na sun beneng ki pensenga me ka kendo kumjuli pai thili seta hende ki pensei so ka kendo kumjur ka tien ka bamanga ngala kren kanuman pai thili sanga hendahikan pendep ya kata ka bamanga ngala thumu ya ka bakan le haka kitab Isaya lenang basan pesan dekat basipo bakat we kani ko men ko para ba habangi puli ka tien jong ublai om dei tang ka bangi puli spangka ka balajia man shwa handai ka tien jong ublai ka dei ka ba ka badon bor kan pendep ya ka jing thumu ka ba ublai udan nak benta jong ka bat kan pendep ya ka menta haka klip mat ka bamangi ngi puli ya ka tien jong ublai kumnong ipen clay beng ya ublai se sisien pat ba on kren dak bangi pliet ka bible ngi puli ya ki jingkular ka ba ublai ulakular hangi iwe pe we ngidon kam bandon ya kani ka jinget haka tien ka jong ublai hakan ka jing yalap jong jisu ngi i ba ki pai ba ki persyang ban peniap jisu ki persyang ban berat kani ka kedo lupa ro ya ka mission jong jisu haka jing ya lenti jong jisu ki pai ba kin sadon ki ban sakentai kam tam kitu ki ba mau ulawan kitu ki la kentai ya jisu bat kumba yo Elijah ba Elisha lapha chakani ka kentai zaraphat ba ulapan khut yo ni naman ki badai ki gentle kani ro ka pen i ba ka mission jong jisu kam dei tang na benta ki pai ba Israel kam dei tang na benta ki Jew hendai ka dei na benta kitu baro khot ki ba kloy ban pediang bat Jew bat gentle bahau jisu kadon jingkerman yang iwe pa iwe how jisu kadon ka jingkerman nak benta jungi iwe pa iwe tungin pai jisu ngin pan ka jing na mun siam ba khot ba unya lam yang iwe pa iwe bangin do la ka ban ka jing ka baye dei dur ba ka jing khot ka ba mangi ngilayo ba kata kalong mangin long ki khon ki jong ublai ani ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing ka ba mela ai ngi ha khon jungi Jesus Christ men jungi ba ka ding zo ka jing wala pan raham ki do no jungi do mun siam ba khot kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman ba ka khu na menta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing jungi kan pan kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pan kalai kolong brio man brio na syapo ba ya ka jing tha baro ah ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jungi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing jong ka jubilee kan karsiu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing kan pan saprian ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka pertai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen
Kedua putam Jisu tersin ai kemarian gelap jengi Kristan. Tudua ina rumta jengi